Kanong yalam jong kaliang persya hapok kaying dorbar thawan ke jela ke Dr. Amparin Lingdo menta ke singi ke tarik nopra hapa keren sikilal pathai khubor kalai thu bana kaliang ki sangut ki MLA ki badang sa ka parti kongres kintre sitom ban pentikna bagi kharar ngut ki MLA ki belai jendat ya ka parti kin sha mai kerteng na ka jinglong MLA hadin ke jingilang jong ka Kongres Legislative Party lane ka CLP ka kong Amparin kalai thu bana kaliang ka jongki kilada ban ujor swai ki sipau ngut ki MLA hakmat ulam prang ka ying dorbar thawain ban haka sipau tarik mentau benai kin salit ujor saya ki ngut ki MLA ki bai jendat klam nong rim ka parti Kongres kaba kate ke jingi jendat jongki kadai ke bamdan nong rim kaba ki klam perkhat lane klam bud kat kum ya kata ka ain kaba syarai na ka jingken tiap seng kani ka jinglet ujor khmat ulam prang ka ying dorbar ka long ban pentikna bagi kharar ngut ki belai jendat ya ka parti Kongres kindu ya ka jinglong MLA jongki hadin bagi lai ya ka parti ka belai tiket ban penjob ya ki kum ki MLA usongnon jong ka Legislative Assembly lani ka yeng dorbar thawan jongi haka jilla ngisngau ba haka jing bam ai ya ka jurip persya ya arwat ki MLA na ka khadar ni ai shwa shipau nang tungin ai sa arwat kalong ba kadai kabut ka jongi banginda pikir bha banginda puson bha bat banginda pule bha ya kita ki khana ne ki nia ki jongki ban ong ba ki klem kentiap seng bat ki klem e jendet ya ka Kongres bat ngi nginget ba ya ki ba e kumne jendet ya ka parti klem don ki nong rim bat klem don kata ka jing perkhat ya ka an ka ba syarai ya ka ne ka jing kentiap seng jongki MLA ngi snow ba ha ka jingpet ka jongi ngiyo i bayak ini ki sipau ngot shwa bat ngot hadin ha ka sipau tarik banginda ya let file biang ya kata ka petition ka jongi hakman speaker jong ka assembly ka jongi on day bed ban mat long MLA namar ba kada don ka kendon ka an ka ba ay ni ya kata ka nongrim ban ong bakini ki khat kimi klam perkhat kimi klam nongrim bat kila eben ya ka seng kemi ka jongki kapla pelong MLA ki limba ka tiket ka bangi ay ki kawai pat